Ngai ngu ya ubla don rungkat lambat ngi lambat kene kamiet baro kawai ke jing thia ke jing dam ke jongi mat kumni wala penyop ngi kene ke step jong kene ke sngi ke bathamai se jusien pat yang sung bhai pi baro ki parlok ke be ke be snow tenat ban pet kene ke program ke jongi ngai kublai step e pi baro kabentana ka tien ke jong blai ke bang kwa bangin ya puson lang ba jong kene ke step kalong na ka kitab ka jong nong tul pa Isaya kal nong ka basan puai dekat ka beneng kong bat ka baar Isaya san puai dekat ka beneng kong bat ka baar ki tien ki ba ong kum ni snow yang api ki babut ya ka hok pi ki bawat ya ukrai o khmi hau tau mau ba nau bala penpat ya pi bat ka thliu ka kram na ka balati ya pi o khmi hau Abraham ukpa jong pi bat ka Sara ka balakha ya pi namar haba udang marwai ngalakhat yu bat ngalakerpu yu bat ngalapen manbon yu kapang pedang jong jing pusan ka blengkat hagni ke step kolong umau balapen pat umau balapen pat ni kilong ki kentien jing pentengan ke jong trai ublai ya ke bawul kran hau nang tul pa Isaya bawul kran ki kun Israel bagidang dan nakata ka jing long brau ka jong ki hagari Babilan Padahang ni ublay wan ra ya ka dor ka jong Abraham bat ka Sara ki blong ki kni ki pakanan ki jong ki oh nyetep baro ba ka Sara ka tengau Abraham ka lalong ka belengki bat kam chum layo kun setia Andrai day ka jinget ka baskam bat ka jing syania ka bateli ka jong ki ublay ula penpat yo tau mau ba jong ka jing lengki jong ka Sara bat ka lapun kun ki sngi ka jing long temen jong ka hak bagaladap Tumdai post nam kata angka kitab Genesis khat nyo kal nong khat nyo bat kalakha yo Isak mar kata katau Isaya ukan tui ki kun Israel makin pai din pishar ki bau blai ulale ki kmi ki patam nan ki jongki ulang hagal nong ka basau pun ri khat ka bakhandai ko kan mau ki bamen shiwana men barem namarna ngalong ublai bat pam dan wai pat ngalong ublai bat pam dan ubakat manga ukan tu ki kon Israel makin am do jingkerman re bakin kami syaki ki bau blai ulale aga jingem ka jongki haki sngi ki ba menshwa bat kani ka jing pen kan mau ki bala letno kalong ka por bat kan ai min sim bat kan ai ka jingkerman ki baki dan kata ka jing long brau hari Babilan tai ka jingkerman ka lawai ka ba pernai ka bau blai on sa penyop haki badu blai ula pelat ki nak kata ka jing long brau Nak bakha yo sim Persia banlet banjak thma ye ri Babilan nak snam sanspa lai pho khandai tadi paswa jong Chris parlok ba it leng ba jong kene ka bentang akwa bangin ken mau ye kene ka wei ka jing shisha ki jing ki wan habaro dan put dan kerdan ha ki jing ki wan bat ki ja habaro la ubadok na ubariu spa la ubabit na ubastan la ubariu belai na uriu bamant Yoi hakani ka jing shisha hakani ka jing kani ka benta umno bau Isaya upen kan mau bawat Abraham bat ka Sarah ki blong ki pateman jong ki Israel ki mate ya kata ka jing bat ka jing do jing perman ki long ki syakri ki jong ublai andre kim la lat satiana kita ki jing bat ki jing do jing kerman maka baka Sarah ka lalong ka belengki bat kata ka jing lengki ka jong ka kalong ku mau ba mau san ha ka jing ka jong ki bangi pai ka jing ya hat lenti ka jing ka jong iro ni dan lagi jong ki jing ki bingi mat bat ngi kendo yang nget ba dan ka wei ka long ye awanom la lat setia ni ki jing dan setia uni ka breu ki ba ong mangam dan jing setia ki jing baro ni dan lagi jong ki jing jing ki la ban wan ha ka dor jong ki jing pang ki jing shitam hangi ne ha ki khap jong ka ye ka dor jong ki jing dok jing kerdo ha ki jing khuslai ki jing pas bisa mensim namar bon ki jong ka ni ki jing Andai hapadeng jong kita gijing begijing tenjo. Sungin kan mau. Bawat utraji suru. Una deite ya ban mat iki bebon gijing ka jong namar ketau ong yengi. Hau Yohanes ka nong ka bekan reu ka ka balai fulai wang. Maka ta ka perthai pin yo ka jenjar. Andai kalong slurfi ngala job ya ka perthai. Ngala dapan yahat ya kata ka lenti jong ka jing jenjar sedukal beri. Ban ngala job ya ki Bangan air ru hafi ka bor wak laban syai kita baro.
ka jing ring dur yau mau ba ajong ka jing lengki bala penpat kum ka jing ka ba u Abraham bat ka Sarah ki mat be ke kendo ai mun sim sikat de yang ngi kum kinong yat lenti pilgrim masla ajong ka ni ka pertai ba pedeng ki jing bagi jing tenjuk ke bengi de ban mat ngin kami ban ngin ken mau yau Abraham ya ka Sarah no ba u belai ulale ki kam pala ba jing ka jong ki bat ulap pat yau tau mau ba jong ka jing lengki ka jong ki ya dan mau ba bawan tap ya ka jing ka jong ni lamba jong jing ki ba hanu kam u belai udan ka bor ban ya kita ki mau bah ban weng si sendan ya ki namar ka bomla hangi ki brio kalong ka kabu hau belai bun pen pau ya ka bor ka buram ka jong u jing syania kali ka jong Abraham bat ka Sarah hau belai ka wan ra ka nong haki da ka bau belai ula kerku kum taru ka khat yangi hati ni ka sta ngin syania kali hau belai baro ki po jong ka jing ladang ila ban le kum ta onam dan satia menu bala ban kunci ya ta ke jing ni au namar ong ka sam ka bashis pa arfusan bat ka beneng kong ka ba ar kita ki basyanya ka utrai ki long ko mulum sayan ubam la satia ban kunci ngre uyai ne bom jukut kum ba ki lom ki barok saudang ya ke Jerusalem kum ka utrai ulang barok saudang ya laki brio nadu mentah hadu bom jukut blame kerku ya kini kecing pusan lembah jong ke step blai na kum ta ka puram ka jong u amen pengnya tuai ni aingu ya me ablai namar ka ktin ka ba ka ba koridor ka ba mlakran hap dang jong ye lembah jong ke step ka ba ai men sim sikat de yang i kopa ba pedeng ka jing ya lenti jong ka jing ngitep menginam la lat setia ni jing ni jing tenjo jong ka jing ngai ngu bangidan ya me ubelai jong Abraham bat ubelai jong ka Sarah melong uju ubelai bangidam bat ngi mani bat ngi syakri ngai ngu ya me abelai belum bajong kini ka kubor me ai men sie me ngi kopa ngin yai ya ka ban ken mau ba me melong ka bo melong ka sti melong ka jing rap ya ka jing ka jong ngi ka ba man ka sni banginom do jing kerman deng jong jing ke bengi ngidai ya ka ban yat long ba yarap ngi ablai la ka ban yai sno skam habe batang habe lagi por ba ro jong ka jing ka jong ngi snow ko pai ka bo ngi pan kini ba ro ka teng jong jisu amen